Ngai ngoi ublay akan dikapor. Akan dikasngi kalong kasngi ke makrau. Akan percaya Kristen hi baru kawai. Ia kapangio ban kenmau ban barakhi ia kajing Mihpat kajong Trai jong Yesus Kristus. Ban kakitin kajong ublay ru kapan kenmau ngi akan dikapor. Bau Jisu ru uliat hu lupa. Bahadim bau layap. Baun semipat hakabalai kesngi. Kum mengisyam na ke gospel kat kum markas kelonong ke baknai kedekat ke balai puai. Nasyim ya ke kapor ke koridor panai kublai. Ya pi ki prabangai bat ki perlok be baro haka kerteng ke batiang tam ke jong Trai jong Yesus Kristus ublong nong pedem ban nosis pa jongi. Pat kini kalong kecing duai jonga. Habangin pusan ya ke tin ke jong blay ha ke por ke pementa ya baru mensim ko jong unyo banyalam pan syayangi pat banwan ra ke jing tei ke jing ma ke mensim jongi begila banya syakmat ha ke jing jongi ke pamana kesni bat ke banta ya ka kwa banyalam ya ke jong perkat jongi ke por ke balor ko Khubor ha ke kesni in syam ya kani kecingja hekilai teliki gospel tika benta ka bang aku abang ngini apa ya kani kapor ka pamenta kadai na gospel kat kum umarkas karonong ka khat re ko khat mading tong ro ba pra tina menta kapor nan chupuli ya kani kapor tang na ka khat ka ba nriu ka tin ka jong blai ka ongkum ni uti ula ong haki wat shepting piwat yau Jisu ubana Nazaret ya ubala sanar pna Mihpat umdon hang ni hakmi kejaka hakaba kia bau yau. Bat ibenta ka pengaku aban bo hakmat jongi ka dikapor ka pamenta. Ide tang itai kentin wa ongkum ni Mihpat. Bat ngilaban kali ka dikapor. Ubal Mihpat. Udai Jisu kan. Udah Yesus Kristus kan, ubal Mihpat. Bat hakani kapor, habangi pai, yakini kikentin. Hakajing jongi kum kibangai, habangi kenmau, yakini kesni kemakrau. Bat habangi bau Jisu ulam Mihpat. Kai kebaca katai kapor. Ngisyam baka baningkong kadai kajinglingo ka belajar tay kapor panam ta kani ladingi pait ha kani ka gospel kat kum markas kum nong ka ba khan riu nadu ber khat baningkong ter kajingja ka tay kapor loong hagak tin ka jong blay tidang step hagas ni ningkong jong katayo le thu ba Kidon langut kikin thai ka Mary ka nong Magdala bat ka Mary ka Kamiu Jacob bat ka Salome kini kilalai thi ya kijing ubi ba kin yo wan ban pensle yo mod ya ka met ka jong Trai jong Yesus Kristus balong susu ba kilawan siya kata kijing tap hamar ka bami kasni Kelekran perlok hi di uai uban pentulun no yau mau yangi na kajing kang kajing tep di haba kila jengo kila yo i ba lalak pentulun no yau tau mau nambah ulolong bakrau balong susu ba kilawan siya kata kajing tep hamar kabami kasni Kelekran perlok hi di uai uban pentulun no yau mau yangi na kajing kang kajing tep di haba kila jengo kila yo i ba lalak pentulun no yau tau mau nambah ulolong bakrau bat kei ka belajar hang ni long haba
kila besut ti hakata kajing tep kila yo yau samla uba shong shakaman ubala kop ya kajain li kabajang sur kila siap ting ru namar kom hakani kapor kai kabaki khimilanti kai kabaki pankre kamlong kum kai kaba kiyo hakatai kapor pat kom hakani kapor kalawan balatap iki de shibon ki jingmut jimperkat kilawan shibon kita ki jing snow haki kai kabanja yo don mano balawan tu ya kamet ke jong Jisu lene kai kabanja hakatai kapor bat kabla pelong iki bagi aban besut sipo kata kajing tap bat dai kom hakani kapor kam semlolong kai kabaki ki kemilanti para kata laong bakila yo to samlang ta kim semni thuru yo to samlau dei kim semna pe latap ye kajung perkat jungki hakata kajing ningo ban kim tiep bau dei wang lu trai ubadan hanta ban ya thu ye ki ka khubor ban shushu habangi pai haka benta lani haka jing ya nanti jong kajing em jungi ngila bandon shibun kita kijing angnor kijing thumu haka jing em kajungi henry kat habangi ngi haka por kijing ya nanti jong kajing em kimlong kumangi kimlanti dan kibenta ki pengilaban yo ekai ka bangi kimlanti haba ki bun partner kita ki pulong not kita ki ekai kijing kimlanti jungi tu kom hakani kapor kawan kajing septing kawan kajing kuslai but haba wan kajing pang kajing stom kawan kajing kutla kawan kajing no man sim bania thu yaki kadi ka khubor but shushu habangi pai haka benta lani haka jing ya nanti jong kajing em jungi ngila bandon shibun kita kajing angnor kajing thumu haka jing em kajungi henry kat habangi ngi hakpor kijing ya nanti jong kajing em kimlong kumangi kimlanti dan kibenta ki pengilaban yo ekai ka bangi kimlanti haba ki bun partner kita ki pulong not kita ki ekai kijing kimlanti jungi tu kom hakani kapor kawan kajing septing kawan kajing kuslai but haba wan kajing pang kajing stom kawan kajing kutla kawan kajing no man sim ha kajing elek jong kajing em kapan ki iki jong perkat bat kabu ingi kajing mo kapan perkat ingi kai kabanja hatu ye kabangi kementi kan long na em han raya kani kapor ngin kan mau ye kani kajing ja bakom ha kani kapor jong kajing lingmo bakini kilai ngot kilamat hagani kapor ka mamanta kalawan kajing ja kabakerpang ha kajing em juki layalam yaki syakawai pat kala lani kata kajing perkat juki hagani kapor ka mamanta ya kabangi yo pat ya ka ka bauta ubadan hang tahajan uyo kata kajing long ha kajing mo perkat juki na kador ka jongki pat uong yaki wat syapti hangning kata assurance what safety ulam Mihpat kumbau Jisu lakular ulam Mihpat kimdan kinu kita kimdan kita ki hendak kumbau lakular ulale kumta pat hakani kapor kita kijing ya nanti jong kijing em kita kijing ya kendo kijing em kijungi hakani kapor u Jisu ruang wong ya pi wong yang ha wanum safety ulam Mihpat para bau Jisu lo Mihpat kaya lam mingi sikiwi kijing perkat namar kita ki kabangi perkat kijing jungi haba kita ki kijing kendo jong kijing jungi kita ni kijing perkat jungi ngimnang suban perkat sikiwi pat kibanta ngi klet ban kapor ngi perkat chano trai medon ngi sola ino hendak kom hakani kapor kawan kata kijing kular kabapli ngi sikiwi pat kijing kangyet
lakular ya ke ba leya thu iki kata Khubor pat ngangi skema ke Khubor ke ba lawan kata Khubor ke kata ke jingkermen pat lawan ra ya kata Khubor ke jingkermen lawan ra ke Khubor ke jingkermen pat ke tien ke jong blai ke pen ken mau ingi ke Khubor habangi pai ya ke ba laja ha ke Khubor ladau Jisu kalau syukur bet haka jing em kejung habo lo syayap halo keding kena bat semlam Mihpat nganget ngilolong kita ke berduk jengkermen kani kari ke wei ke bantah ke baap ladau Jisu dang don haka lom jing tep ngilolong ke berduk jengkermen kan hanrai kani ke dikata ke jengkermen ke bala ahi pi bat yang namar layatu baka bainong jong pop long ke jingyap ba mengi habangi lale iki ke jinglong ke jing em jingi habangi ngim don ke jingati jingi baru blai ke bami la dingi la ne ke pertai am ta mengi yap nia klat ha ke jing em jingi ke pertai ka do blai ke jing em ke bo peteng hadin jo ke jing yap ke tang haban berkat ke bangi di bensian lani ke bangi di ben ma pat ke ni ke kata ke balapan ken mau ngi ke buar Palemba ke jing Mihpat ke jong Jisu ke ai ke jing kerben pau la ding ngi la ya bro ngi yo ban em padu pat kan hi ke kata ke ba ke tien ke jong bleru ke pen ken mau la ding pai ke tien ke jong bleru ya ke ya ke bele thu ngi ke siti ke kong ke jong obsol pos ke dong koren ke long ke ba khat san ke khat ba khat nyo ke khat ba ar pho ar we ke tien ke jong ble kong ti la dau kris sim la pen Mihpat ke jing ngai jong pi ke long ke ba thala pidang sa hai ki pop jong pi henry menta yo Chris lapen Mihpat neki bayap bat ula jalong usok ning kong kai nai kita kiba layo thia no namar komba dau briu laja kajing yap kumta dau briu kaja kajing Mihpat ya kiba yap pat kani kalong kata kaba pen ken mau yang ngi hari kapor pat ka tien ka jong ubleru ka pen ken mau ba habangi yo Chris lapen Mihpat ngi yo ban ya ka jing thmai ka jing em kata ka dei ka ba ka tien ka jong blai ka pen ken mau yang ngi ha ka dei ka por pat kani kalong kata ka jing kermen om ta mengi don ha ka jing em jing ka dei ka dok ka bangi em menta dan ngi la light no namar laya thu baka bainong jong ka pop long ka jing yam ba mengi ha bangi la le iki ke jing long ka jing em jingi ha bangi ngim don ka jing ate jingi baru blai ke ka bami la dingi la ne ka pertai am ta mengi yap nia klat ha ka jing em jingi ka pertai ka do blai ka jing em ka bo peteng hadin jo ka jing yap ka tang ha ban berkat ke ka bangi di bensian lani ke ka bangi di ben ma pat kani ka de ka ta ka ba pen ken mau ngi ka por Palemba ke jing Mihpat ke jong Jisu ke ai ke jing kerben pau la ding ngi la ya bro ngi yo ban em padu pat kan hi ke kata ke ba ka tien ke jong bleru ke pen ken mau la ding pai ke tien ke jong bleru ya ke ya ke bele thu ngi ke siti ke kong ke jong obsol pos ke dong koren ke long ke ba khat san ke khat ba khat nyo ke khat ba ar pho ar we ke tien ke jong blei kong ti la dau Chris sim la pen Mihpat ke jing ngai jong pi ke long ke ba thala pidang sa hai ki pop jong pi henry menta yo Chris lapen Mihpat neki bayap bat ula jalong usok ning kong kai nai kita kiba layo thia no namar komba dau briu laja kajing yap kumta dau briu kaja kajing Mihpat ya kibayap pat kani kalong kata kapapen ken mau yang ngi hari kapor pat ka tien ka jong ubleru kapen ken mau ba habangi yo Chris lapen Mihpat ngi yo ban ya ka jing thmai ka jing em kata ka dei ka ba ka tien ka jong blai ka pen ken mau yang ngi ha ka dei ka por pat kani kalong kata ka jing kermen om ta mengi don ha ka jing em jing ka dei ka dok ka bangi em menta dan ngi la light no kani ka dei kata ka jing kular Jisu ula kren man bau dang don ha ka dei ka pertai ya ka ba ulong lalali ban pen krek ke jaka pan ngan sawan pada ka bangang adon
mga piru pila pandan. Kata kadai kai ka baka ketin ka jong blai ka pen ken mau. Yangi. Maka ai kata ka Khubor jong jing kermen. Bat kani ka jing Mihpat ka jong Trai jong Jesus Christ. Ka ai ka jing kermen. Ka ai ka jing kermen. Yangi lani ya ka perthai ka berdo. Ya ka jing kermen. Kamtam habangi ya habagi ki jing lani ka jing kendo jong ka jing im. Kimlam. Bat dai kum hagani ka por. Ngiyo ay kani ka jing im ka batang sisid im hagani ka perthai. Pada din kata kawan ka jing yam. Kum no ngi perkhat ya ka jing im ka jungi. Tin ka jong blai ka pen ken mau. Yangi. Maka ai kata ka Khubor jong ka jing kermen. Bat kani ka jing Mihpat ka jong Trai jong Jesus Christ. Ka ai ka jing kermen. Ka ai ka jing kermen. Yangi lani ya ka perthai ka berdo. Ya ka jing kermen. Kamtam habangi ya habagi ki jing lani ka jing kendo jong ka jing im. Kimlam. Padai kum hagani ka por. Ngiyo ay kani ka jing im ka batang sisid im hagani ka perthai. Pada din kata kawan ka jing yam. Kum no ngi perkhat ya ka jing im ka jungi. Ai bah kani ka por nginyo kor ya kani ka jing im ka bakodor ka bangi ngiyo hagani ka perthai. Ai bah kani ka por ngin sotho ban ngin pusan man kesin jam ka bangi ngi sem ka jing im jungi. Kum no ha ka jing perkhat jungi ngi panon kami jing perkhat jungi. Kum no ka ketin ka thli ka bangi ngi kran. Kum no ka ya ka yeng ka jing im ka jungi. Ladangi ngidang long kita ki bedang melian ki bamde ka jing jungi. Ngilong kan kita ki bodoh. Ya kan ki jing kermen. Ladangi ngi perkhat bangi keluar bagin penbaik. Ngi ban nyai kan ya kan ki jing kermen ka jong Trai. Ka perthai ka nong sotu. Ki tu ki bang pusan ya kan ki jing ja ka bakrau ka di ka Sngi. Ki nong sotu. Henry la pi pusan ya kai ka bau blai la le dem bau kon jong Jesus Christ. Ngi la ban sempang kan ya kan ni ka jing kermen ka bangi ngi dona u. Pat ha ka don kan ni ka jing kermen. Kai ka bau wan pat. Kawan ka jing pensai bor ka jing ka jongi. Ka jing Mihpat ka jong Trai jong Jesus Christ ni ki ya. Kum uson ning kang jong ka jing Mihpat. Ka ai ka bor ni. Lani ka pensai bor ni. Namar ha ka jing nanti jong ka jing ha bagi kendu ka jing nanti jong ka jing em jongi. Ki wan ka jing ka jing em jongi. Dan ka por kawan ka jing tlat. Kawan ka jing no man sim. Ngi don kami ka jing pensai bor. Pan ngangai scam hakata ka por kita king thai laingot laong ba kiliyo ay kata ka jing pasai bor ka jing juki habakila tip bau Jisu lo Mihpat lia thu bat laong ki bakili ban lia thu ki sangrat kila kloi ban lek namar kila yo ay kata ka pasai bor kiliyo ay asmo ya kani ka banta kila kloi ban lek lada kalong du kumbai pat kila Shillong lani kila ban chukulo nang ta kini ap der henry le pasai bor kila penyeng bat ki di ban lek ya kata ka banta hakani ka por habang yo snow ya kani ka Khubor jong ka jing Mihpat ka jong Trai ha kino ki banta jong ka jing keno jong ka jing em hang ni lapan khlepat ya pi lapan yang pat ya pi lapan sai boring ni namar ha ka jing nanti jong ka jing em habang kendu ka jing nanti jong ka jing em jungi ki wan ki jing le ka jing em jungi dan ka por kawan ka jing tlat kawan ka jing no man sim ngi don kami ka jing pun sai bor pan ngangai scam ha ka ta ka por kita king thai laingot laong ba kiliyo ay kata ka jing pasai bor ka jing juki habakila tip bau Jisu lo Mihpat lia thu bat laong ki bakili ban lia thu ki sangrat kila kloi ban lek namar kila yo ay kata ka pasai bor kiliyo ay asmo ya kani ka banta kila kloi ban lek lada kalong du kumbai pat kila Shillong lani kila ban chukulo nang ta kini ap ler henry le pasai bor kila penyeng bat ki di ban lek ya kata ka banta hakani ka por habang yo snow ya kani ka Khubor jong ka jing Mihpat ka jong Trai ha kino ki banta jong ka jing keno jong ka jing em hang ni lapan khlepat ya pi lapan yang pat ya pi lapan sai bor pat ya pi ka ni ka por bat ha ka ni ka por ngin kan moi ka tin ka jong pol ha bu tho ha ka si thi jong us ki no Philippi ka long ba sau da khat ba khat lai o ngala ban le ki bro ha to ba sai bor ya nga ai ba ka ni ka por ka ba menta ngin pedian ka ni ka jing sai bor ka jong Trai ba ka ni ka jing Mihpat ka jong Trai jong Jesus Christ kam dei tang ba ka syukur tanah ka tai ka por Henry kayay bateng, kayay alam ya pi bat yang ha. Haru kani ka por ka pamanta. Kani ka di kata, ka baka katin ka jong ublay ka pan kan mau ni. Bau Jesus Christ ulong jong menen menta. Bat sige bang syukur. Kani ka di kata ka jing kular
kabang katin ka jong play kapan ken mau ki katin ka jong try ki pan ken mau ni ka por ka menta ai bangir ngin yan pat ngin pusan hiladi man ka sin jam ka jim jingi kum ta ha ka ni ka sngi ka bangi ken mau ka jim pat ka jong try Jesus Christ ai bangi ha ka ni ka por ngin berkat ban ngin pusan habau Jisu long what ship ti ulam ipat habau angel utrai uli tho ka ni ka por ulong what ship ti ulam ipat ban bangi na tiap bau Jisu ulam ipat bawat ai kita kijing ngo trong kijing em ka bangi laban syam ngin ken ma bakawan ka ni ka Khubor what ship ti ka ai kijing kermen bangi laban ya sya phang ka jing em jingi bawat ai kijing do jing kermen pat om tang kata ni yor ban pediang ya ka ni kijing pensai por ka jing em jingi yang ngai ya ka ni ka por ka mamenta ki perlok ki perbangi bi pat ki perlok baro ha ka ni ka por ka mamenta nga ban shimon ke jing kendo cho ke jing or what shit di ka ai ke jing kermen bangila ban ya sha phang ka jing jingi ba wat ke jing do jing kermen pat om tang kata ni yor ban pediang ya ka ke jing pensai por ka jing jingi yang ngai ya ka ni ka por ka mamenta ki perlok ki perbangi bi pat ki perlok baro ha ka ni ka por ka mamenta nga ban shimon ke jing kendo cho ke jing lesi ka jing ate jing baru blai kila bandon kita ke jing terkong na ni habagi wan kita ke jing le la tap dum yang ngi so bangim la le ha ka ni ka portu ngin pai ngin pen thamai ka jing em ka jing isu trai kila bandai ke jing pang ke jing stong le ni kita ke jing khang la ke jing kot la jo ke jing em ni ki wei ki banta ke jing kendu jo ke jing em le ni ke jing keli ke jing em ke bangi la bandon de ki paul ni de hajar ki ban la bandon ai ba ka ni ka por ngin ke mau lesi kita kala bandon kita kajing penuh mesin nyapi ai kini ka por ka tin ka jong blai ka wan syap ti ulam ipat pikloi de amba pinyan kini ka por ha ka por ka jong trai pidon kajing le jong kajing em ha kini ka por ngan dowai na ta jong piru dowai na ta ila de ka bau blai pencak por ablai wo pa jing ba bedeng wan ha kini ka por ka bamanta haka jing don dekat jong me bat ngio snoi ka ktin ka jong me bari ka Khubor ka bangi yo na ka trai ka man ka ba krancham ngi ka ka por haka jing ya nanti jong ka jing em ngila bandon ki chibun ki jing kendo ki ba pening ngo yangi ki ba pen shep ting ki ba pen khoslai ngi han rai ka ni ka por ngi yo snoi ka Khubor bat ka jing pen ken mau ngi ba lo ong ngi wan om shep ting ka ba me malami pat ngi ru ngi yo ya ka Khubor jong ka jing kermen ngi yo ka ni ka jing pen chai bor ngi but try cannot have a por. Hakajian ti jo kajing le si ong ilkum chengai na be. Try cannot kringi kam jan simi. Hi kai pen ken mau ngi. Ai kajing shai kam sim ka banginang pusan. Le ne na pring tik prabangat ne ki parlok ki ban do kajing le jo kajing em. Ai bekin soto kin pusan atrai. But kin so bekin mat kan ya bor blai. Ka bekin jaman sim kajing ki ka ban pen ki ka ban pachai bor kajing em jo ki men sim mat met. Ya begila ban ya shi prang kajing Shillong nang ni shi kaman. Lesi ke jing long jing man jong ni ke perthai ke pen khoslai ha ke ka por ke mamantang ga tuai kan ye ka jing pen chai bor jong mi atrai ban pen jai chai ke jing perkhat atrai tat hodo ben pelaj ke ni ki jing ke jing le ke jing long jing man jong ni ke perthai pengila belong ku mengi long bat an ngi la laj na ka ni ke benta atrai ngi nai yo ke jing pen thamai bor ban ngi nang ya sha prang ke jing Shillong ha ka bangin shakri ban nai ke man mo khu jong mi shim ke puram chim ngi ai blai ha ka teng ke jong Jesus Christ ni tuai ke ni baro